Kanegde ka All India Radio Shillong ka kuboran pulia phi di meri nong kanti wa lang. Kimat ki bakongsan jang ka kubor mentaka stem. Ka jilla Meghalaya kan rakhi kalingko snem ka basawu phra jang ka jingyo jilla jang ka mentaka singi. IMC Menteri Rangbado Kari Narendra Modi ki samla ki bekhun examen ha ka program ka bakarpang bala ai kerteng pariksha pe charcha. Haga Khelo India Youth Games ka jila Maharashtra kadang bat ya kanam lado ha ka jingyo khur bon tam e kita kama. Ki khubor ki babnya. Ka jila Meghalaya kan rakhi kalingko snem ka basaw prajong ka jingyo jila jong ka mentakasngi ka arphoi tarik kula lingkot ar arpho. Dai ha ka bakum gani ka sngi haus snem ka khandai spa nyu fuar bala penmi ya ka jila Meghalaya da ka bapya na ka Assam. Haka program ka bakarpang ka balabuan penlong ha ususo tham auditorium mentagasngi komisi bentana ka jingra khile kemen unsadan nang Menteri Rangbado ngapan ma pi Menteri Rangba ka jala Meghalaya hakti ka program kan sadan ro ka jing penkup buram ba ka jing ai khusnam Meghalaya Day Award ya ki katto ka ni ki brio jong ka jala ki bala no asinyang haki benta ki ba pher Ka Sarkar Meghalaya kan penyat ya ka Meghalaya Entrepreneurship and Startup Summit mentakasngi ha State Convention Center Shillong da ka jing thmun penlong ya ka sengkam la jong kum ka wei ni ki lat yo kam yo jam ha padeng ki samla jong ka jela. Ha ka tiga lempung an sasakhi ya ka jing pli ki babon jat ki lat rekam bat ki scheme ki ba ka Sarkar ka terwa. Kansaran ka jing le buram ya ki shis pangut ki lado ha ka sengkam la jong ka jing play ka promotion strategy jong ka jila ba ka jing play ru ya ka prime hub ha Shillong. Kinsadan ru ki program man penbernyar ki kaitor ba riu don sap na keleng ka jila ka bukan thup ya ki jing ruai ni ba lampang sim le ka jing pen isap na ka kanhun Megha Warriors ka snap paka ba ka jing pen iriam da iba Daniel Sim bat ki wei. Kaying dorbar thawan jong ka Meghalaya menhin ka sngi kala penlong ya ka dorbar ka bakarpang banyak kren halor ka Constitution Amendment Bill ka basis pa arpun rio ka bathmuan panjing penjalan por shushu sa shiposnem ya ka jing bakarpang na ka bantaki riulom bat ki ki jat rio ki bakhamret ha kaying dorbar thawan Lok Sabha bat ha ki ying dorbar thawan jong ki jilla. Kaying da kawai ka sur kala menjur ban panjing penjalan por shushu ya ki nong mikmat riulom ha ki ying dorbar thawan. Menteri Rangba ka jala konrat ki sang mau ong bala penmi ya ka bil ha ka bay day ba ka kendon an lai spa lai pusau jong riti sen syari ha ka bala rojdak ya ka jing ba karpang ki rulum bat ki wei ki jat bin riurit pat ha Lok Sabha bat ha ki ying darbar thawan jong ki jala ha ka darbar Menteri Rangba ola pen pauru ya ka jing sangolem na ka mentai ki mensim jong ki nong mi khmat pat ba ki bala khlat no ha ki benta pher jong ri Kaladan ka jing sangap jar ka ba arminen ban ken mau bat duai na ka benta ki de ki mensim ki bala khlan no. Menteri Rangbado Kari Narendra Modi ula banjur ba tang ka jing yo ya ki marks ki ba he ha ka examen kampat dei ka bala biang lut pura bat ki samla puli ki di ban pelat yela di na ka ba kum ka ni ka jing mut jing perkhan. Uong ba ka jingnang jingtip bat ka pulia puthi ki dei tanggalinti ban hikai ki bathamai. Menteri Rangbado ulai kren bat ki samla puli ki nong hikai bat ki kimi ki pa ha ka program pariksha pe charcha hajar arpho min ka sngi ha Talkatora Stadium ka badan New Delhi. Haba jubab iki jingkili ki blami ha ka te ka program Modi uong ba ki brio ki la ban yo mat ya ka jingjab ka bada ka moipat wat ha padeng ka jing sharem uong ba ka long ka badan kam na ka bantaki khna puli bakin penmlian ru iki wei ki jing pen bernya na lor jong ka jing khrekot namar khlem ka jing lekai kin long kum ki robot Menteri Rangbado ulo ong ru ba ka jing ai mensim ba ka jing pendo mensim ki nong ekon examen ka ta jurba Uong ba ki jing sha rem ki ba hateng kamot satia ba omdan jing job show namar ba bonsin hadin jong ka jing sha rem ka jumi ke ka ba khamba shu ulapan kemau ya ka jing kedok mensim jong ha ka por ba persang penhiar ya ka Chandrayaan 2 ha ubnai Menteri Rangba uong ba ai ka jing ro ka ba khrau ki start sayan ba upun kan mau ya ki jing angnut jong kari kani ka khubor ka wan chipi na ka All India Radio Shillong
Unang ilam kaliang persya hakayeng darbar tawan jang Meghalaya Dr. Mukul Sangma ula keno baka sorkar MDA balalam khamat dakaseng NPP ka persyang katla katyay ban pen ko ngo iki brio baro ban pediang ya ka Citizenship Amendment Act CAA. Haba jubab halor ka jingkili la ka sorkar jala kadai ni man perthok bot ya ka ka ba ka sorkar Kerala kala le da ka ba ra ka mat ban ujor ha ka yeng bishar ba khledo jongkari lani ka Supreme Court ban persya ka CAA u Dr. Mukul Sangma u ong ba ka jingkili ka ba khmat ka long bale ka sorkar kan hap bandale kumta. Uong baka jingkran na kaliang jong menteri rang ba haka por ya tainia haka yen dorbar ka pausai baka sorkar ka kwa ban penbor bat pen ko ngo ya baro halor ka CAA. Ulai yaiban baka liang persya kanam la ban priang namar ba kan bu e ka jela haka jingma hadien habun. Nalor ka tau nong ilam kaliang persya uong baya kamat CAA amde banya perkhatang haka jing mentoy ka san perthayshiment jong kiseng namar ba ka de ka jingeki jong upaj ba. Laban pengenau biang hangni baka seng Congress kalapan pau ke jing persya ka bajur lor ka CAA haki district baper jong ke jela Meghalaya. Kajing shon ni kikot kisla badan kam na kabanta ka mang tingka 8,000 arpo we jong sorkar India kelas dang nadu nen kesngi da kajing le kemen bala tip kum ka halwa ceremony. Kementeri Kababat eka pelapisa tingka jong ke sorkar India ka Nirmala Sitharaman kala penyat eka jing ya kendu lang ha ka jing don lang jong menteri kena ka tanat pisa tingka Anurag Thakur. Kisakri sorkar ki badan ha ka tanat pisa tingka kinsa ha ka te yeng shonkot tat haduk apor ban ra eka ha ka yeng darbar thawan. Ya ka mang tingka 8,000 arpo we jong ke sorkar India ansawan ra ha ka yeng darbar thawan ha ka shitrik urumphang bat ya ka economic survey pat ha ka life witrik ukulalingkon. Deputy Commissioner jong ka East Giant Hills District ba FM Dopt minhen ka sngi ula play ya ka program ai dawai polio 8,000 arpo. Haba ai jingkran ha ka te sngi DC ula kentu ya baro ki kimi ki pa bakinya shimenta renti ha ka ni ka jing ai dawai polio da ka ba yalamela ki kondet ki ba nadu dangkha hadu san snem kerta shiki health center ki badan ha ka link district. Ula penseluruh ia ka tanat ka bakmi e ka koi ka kya ban ai la ka boy ka bor baro kanang baka program kan long ka bajam. Haga juga poru DC ula pendiru drop ka dawai ya dan na ka jingpang polio ya iwe ikna red ibadang lais nem kerta bar ka jingta asia hai tikun kum ka dak ban penbena bala play ka program ai dawai polio. Haga Khelo India Youth Games ka barang ya mentaha Guwahati Hinin ka sngi ka West Bengal bat ka jela Karnataka kilapan iya ka jingklan bor ka jongki ha ka jingi ko jingi ha ka ba baro artli ki jela kilayo mar southli kita ka maksir. Ha ka jingi kun hockey under 17 hapeng ki shinrang ka Chandigarh kilayo ya ka ta ka maksir da ka ba penliem ya ka Uttar Pradesh. Ka Rajasthan kala job ha ka jingi le kai basketball under 17 hapeng ki shinrang kat ba ka Tamil Nadu kala long ladu hapeng ki kinthai. Ka Assam kala rung siya ka final jong ka football under 21 hapeng ki shinrang da ka ba pendim ya ka Maharashtra da laigo lanon. Ka jela Maharashtra kadang long kala adu ha ka jingi okur bon tam kita kama ha ka sngi ka bakhatwe ha ka ba kala yo hadu ndrup hulai tli kita kama ksir. Ka kalpa ka badai ka kanhuan ka bakantiwe ka tho katar ka art but culture bat ka jinge iet ha ka imlang salang min ka sngi ka lapan banai ka jing play ya ka Pragjoti International Dance Festival PIDF ha Guwahati Press Club. Ha ka tigi dorbar ka Dr. A Mahanta ka bala yo ya ka National Award ha ka jing shat satria ka lapan bana bakan sadan ka jing pen iye ki film ka jinge kren halor ka put ka tem Karwai ka siyaw, bat ka jingshat, ha Sri Madha Vadeva International Auditorium, ha Sri Manta Sankardeva Kalakshetra Guwahati, ha ka life waitri ukalalingkon, bat kunjuru ha ka shitarik urumphang 8,000 arpo, kum shibinta na ka jingrakhi ya ka Pragjoti International Dance Festival ka Bakhatway.
Katu kani ka khubor kelakut bakalawan shpina ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata haka por prabaji nginya so baka Delhi station na ka benta ka khubor haka ktin Hindi ban bo ka khubor phareng haka por pra khatsan minin. Bad haka por prashteng ngin pai biang shakani ka station haka ba pinsi asngaw ki khubor na ka than shatay lammingi. Kani ka All India Radio Shillong sngob haban amantai ki khubor na Delhi.